Kubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke West Khasi Hills District Congress Committee uba Bormanding Nonglang ulaong. Mangidon hi kejing sngo henring hap bandon kejing ya kemenlang rengkat bat kasur upai ba. Ya kini nakaliang uba Bormanding ula penpau bakeren berkinong thok kubor harengkat kejing ya don lang kinong kitkam nakaramra jerngam Congress Committee bat kinong kitkam ke Martian Road Block Congress Committee hadin bakajing sya remno sitting MP ke Shillong Parliamentary Constituency uba Vincent H. Pala ubalong ukurtong ke Seng Congress. Uba Bormanding ula ongru bahagajing i jong u kum kinong kitkam kilia treshitom banyak tur bat banyak sa ne ka bentaban persung tho i kimat henroi ka sur jong pat ba kala be upra na do ko basdang kumta ngin ong pat sa kumno henroi ngin hap ban su pediang bet ya ka ai ko ba upat ba ula rai. Shushu la kentu bat ai men semru i kipat ba nong kersan jong ka Seng Congress ki bala ai ka jing kersan yu kurtong jong ka Seng ha gi election MP ha ka ba ula ong banang ni shakmat kin sakhot ya ka review meeting jong ka district bat ban shim ni kilat kilenti na kalyang jong ka Seng Congress ha ka banang pen klan shushu ya ka party kam tam ban pen kre ya ka election MDC. Ni haban dam di kemenlang rengkat pada kesulpai ba belingin snow na kementa kesulpai ba lagi snow kumno ro ni hab hiban pliang kaji i ke jongi bangiliah tristom ban ya tur ban yak sait la kementa ban persuto ia ka isu leba kasur yang pai ba klong ba kala be hatu pra nalu ke basdang ti ngin ong kumno ni hab sipuliang be ya ka ai ke ba pai ba le jongi ke parti kongres kam tam nak liang jongau presiden ia don lang hang ni dong kitkam bakan sakamat kajing tu jongi kelong bangin ai mensim nang ne sakamat ngin sa khot ya ka review meeting jong ka district bat ki e jilat lenti nak liang ka jongi kum ke parti kongres ngin hab ban ri organize ban pengklan susu parti nang ne sakamat ban pengkre ya ka MDC election